Ha ki por hyndai mynshuwa naduh ki longshuwa manshuwa, ki matymmen ki patymmen jong ngi ki tip bha shaphang kiei kiei kiba ïadei bad ka mariang ryngkat bad ka jingim briew. Bad ki long ruh kiba nang ban pyndonkam ïa ka mariang, kim da pyndonkam kulmar kum mynta. Bad sa kawei pat ka bynta ka long ba ha ki ka mariang ka dei kaba ai jingmyntoi. Bad lyngba jong ki, kaba mut ki ïoh ruh shibun kiei kiei ki ban pyndonkam ha ka longbriew manbriew. Mynta khyndiat ngin ïa phai shaphang kawei ka jait dieng kaba ki riew tymmen hyndai ki shait pyndonkam bha ïa ka ha kaba tem jingtem bad ba shna ïa ka jingtem. Bad kata ka jait dieng ka dei ka kaiñ. Ïa kane ka dieng la ju khot ha ka ktien nongwei ka Rosa coccinea. Kane ka dieng ka syriem shibun bad ka sohma lane ka dieng sohma. Bad ka mih kynrei ha ka ri kaba them. Bad ka kham juh eh ha ki jaka ba long maw bad kyndong riat. Ka dei ruh ka jait dieng kaba hap ki sla ha ka por tlang. Ïa ki soh jong ka ki bam bha ki sim. Ki soh jong ka ki syriem ïa ki soh jong ka sohma. Ka don sa kawei ka kaiñ kaba rit sla, kaba mih tang ha ki ri kiba khriat. Ïa kane pat ki khot ha ka ktien science, Anacardiaceae succebena. Kane ka long ka dieng bah, bad ki soh ki heh kat u soh jalu. Bad ki sim ruh ki bam bha ïa kine ki jait soh. Kumta ka jait dieng kaiñ kaba ngi ngi ïoh ban thung bad kaba don hangne ha ri Khasi, ka dei ka dieng kaiñ kaba don ha ri them, kaba sngewtynnat ban im ha ri them. Wat la ki briew ki tieng namar ba kane ka dieng ka long kaba shyrkhei, namar ka lah ban siat ïa u briew. Haba dei ba siat kane ka dieng ka lah ban pynprum. Pynban ka long pat kaba bha eh ha kaba shna ruh ïa ka duitara. Ka duitara kaba bha eh bad kaba sting bad kaba sawa myllung eh ka dei kaba shna na ka dieng kaiñ. Don ki nongthaw duitara kiba kwah ban pom ïa kane ka kaiñ. Wat la ki shah siat lane pynlong prum ïa lade hynrei kim tieng, namar ki donkam ïa ka duitara kaba bha. Khnang ban kham lait na ka jingshah siat kaiñ, ïa ka kaiñ kaba ki mut ban thaw duitara ki leh kumno, ki khet na ka tynrai bad hadien ba la dep khet bad pynkyllon, ki ih hangta katto katne taïew haduh ban da ïap kato ka sngi jong ka kaiñ. Bad hadien pat ynda ka la ïap kam lah shuh ban siat ïa u briew, ki sa leit ban daiñ lyngkhot lyngkhai bad kit sha ïing. Haba ka la ïap namar kam lei lei shuh. Don pat kiba nang ban kren ha shuwa ban khet lane pynkyllon ban pom ïa ka, ki shu kren ïa kane ka dieng da kaba shu ong, "Hei, nga i bha ïa pha." Hadien kata ki sa pom bad shtah katba mon, bad ong ki riew tymmen kam ju siat shuh ïa ki haba la ïadei la ka khana kaba biang. Ka kaiñ ka dei ka jait dieng kaba kiba bun ki tieng namar ba ka don ïa kata ka jingsiat kaba lah ban pynprum ïa u briew bad pynlong um ïa ka snieh doh. Pynban ka dei pat kawei ka jait dieng kaba don ka bynta kaba donkam eh ha kaba pynneh pynsah ïa ka khor shor jong ngi ki Khasi ha kaba shna ïa ka duitara. Hooid, ki don ruh kiwei kiwei ki jait dieng kiba long ban thaw duitara. Hynrei kiba bun ki nongthaw duitara ki ñiew haduh mynta mynne ba na baroh ki jait dieng ka dieng kaiñ ka long kaba bha tam bad kaba lah ban pynmih sngewtynnat ïa ka sur jong ka duitara. Kane ka long ka khana lyngkot shaphang ka dieng kaiñ bad ka jingïoh bynta jong ka ha ka khor shor jong ngi. Sa kawei pat ka bynta kaba ngin ïa phai ka long ka nup lane u jyrmi. Kane ha ka ktien nongwei ngi khot ïa ka Entada scandens. Ka nup ka dei ka jait jyrmi kaba heh radbah bha. Ha ki por hyndai ki ngeit ba haba la don kine ki nup ki ju don ruh ki suit kynjang. Ka nup ka long kaba don ïa ki sla jyrngam kiba itynnad bad kiba rit. Ka jyntang nup kaba heh pura khamtam ha ki jaka ba sboh, ka khyndew ka heh kum ki dieng hi. Ka pur jngai da ki phew spah phut. Ki soh jong ka ki syriem kum u soh mih jynriew, tangba ki heh bha. Ha kawei ka shiliang nup don ki soh haduh lai bad saw hali ei ei. Bad kane ka dieng jyrmi ka ïadei bha ha ki jaka ba shu long pdeng, ha kata ka jingshit bad ka jingkhriat. Ka long kaba roi shibun namar na ki shyieng nup kiba hap ha ka khyndew, ka long ka symbai kaba mih tynrai nangta. Ha ki jaka kiba mih bha ka nup, ïa ki khlaw ki btap la pur lut da ki nup suda. Hynrei haba ka nup ka pur, haduh katta ruh kam don ka jingktah ei ei kaba pynsniew ïa ki dieng ki siej kiba ïadon lang ha kata ka khlaw. Bad kine ki jyrmi nup ki don hangne ha Ri Khasi ruh tang ba ki don pat ha ki them Ri War bad Ri Bhoi. Haba phai sha ka jingpyndonkam ki Khasi hyndai ïa kane ka jyrmi nup la ong, ha ki por mynshuwa ïa ka soh nup ki ju pyndonkam ban sait jaiñ bad haba sum ba sleh. Nalor kata ki ong ba la pynkhuid thied bha ha kaba pynsum ruh ïa ki khunlung da kane ka nup. Kawei pat kito kiba ri syiar khamtam ba ri bun ki ju beh lenglur ha ki tynriew da ka soh nup, lane kum ïa kata kaba ngi khot ka khlan. Ka nup ka dei ruh ka jingbam khutia kaba bang shibun. Ïa ka nup lung ki kheit ha ka por synrai ha ki bnai Risaw lane Naiwieng. Ka rukom shet ka syriem kumba shet ïa u soh liang. Tang ba haba shet soh liang ym ju bit ban pynkylla dieng tyllaw, ïa ka nup pat ym don jingkyndiah ei ei ha kata ka rukom. Haba la siah stang bha bad hadien ba la dep shet, ki thep ha ka ruh kaba kum ka ruh ngap. Nangta ki leit buh ha wah ha kata ka um kaba tuid lad lad bha. Haba la buh shimit ki ong ka la blad, ka la long ban bam. Kumta ka nup kumba long shakhmat ka long kum ka sabon. La ïathuh ba lah ban ïoh ïa ka sabon kaba bha shibun na ka nup. Uwei u nongshna sabon na ka shnong Thidding u ong ba ka nup ka long kaba bha eh ban shna sabon. Sa kawei shuh shuh ka jingmyntoi ka long ba u ngap u lum jingbam na ki syntiew nup. Ka phuh syntiew ha ki bnai Jymmang bad Jylliew. Ha kine ki bnai kham duna syntiew, kumta u ngap u ïoh bam na kane ka nup. Bad don ruh kiba nang ban pyndonkam ïa kane ka nup ha kaba shet ban pynlong dawai haduh mynta mynne. Ïa kata nga la ïohi da la ki jong ki khmat ba ïa ki nup kiba rit kiba bun ki Khasi hyndai ki pynlong ïa ki kum ki dawai ban shet bad ban sadih. Kane ka long ka jingbatai kaba lyngkot bad ka jingïathuh shaphang ka jingpyndonkam ki longshuwa manshuwa, ki pa tymmen ki ma tymmen jong ngi. Bad mynta kine kiei kiei baroh i kumba ki la duh lut.